Sa sisin pat ngi aingu yo blay ubladan ringkat bad ngi hagani gamit barok shimit. Bad ngai ku blay step ya pi iway pe iway. Ki parlok bad ki paramansim ki bakodor. Ki basyak skor ya ke jinge pusan na ka ketin ka jong blay. Ngai ku blay ya pi ha ka kerteng ka jong utrai pod unong penim jong i Yesus Kristus. Ki paramansim ki bakodor. Umlong susutham ha ka power u esop. Syapang unong pedem seni bad menteri. Long ba menteri sim ulaya syong ya sa marjan bad uwe unong pedem seni. Menteri nama gajing sema utong ula hukum ya u ban kenria jakano syawai. Hanrai uta unong pedem seni ula buteng. Ula ong ya menteri ban lek wat ying syawai hadin sitayo hanrai uklem lek. Anda lakut kata kapor. Menteri ula penkan mau biang. Hanrai unong pedem seni ula ong bad aidau. Ba yo ying syawai kabadan bad kapung hajan ban pedem seni. Haga bakat do menteri pensalia syuk ya u nama ulam lin hakata kajing iutung. Kajing seneng nagani ka power kalong sisin balam lin la melen. Porlok bi haga jing em ga jonga bad jong pi kum ki priu. Ngidan ya lagi jong kijing sngut tenat pad kijing penmlin haga jing em ga jongi. Ladangi penmlin haki ki bab ha kan penbha ya ga jing em ga jongi. Hanrai ladangi penmlin syaki ki basniu. Kan pensneu ya ke jengem ga jongi pat ngin yoru ya kanong ga basneu. Parlok bat ki paramensim ke bekodor. Ka ka bangakwa ban yalam ya ke jengmut jeng perkhat jongi hagane ka por kalong. Halor ka phang ka baong ka jing penmlin. Parlok bi ladangin puli na ka shithi ka banengkong sya Timothy. Kalanong ka basaw ka khot ka ba nyo bat ka ba pra. U apostol Paul hagane ka benta. Ukran ya kini ki kentin. Hanrai kentat ya kita ki puris kamkai bathala bat babi bato men penmlin ya ladi syagi jing rublay. Perlok bat ki paramensim ki bekodor. U apostol Paul hagani ka benta Ukran ya kita ki kentin kum ka jing kentu ya Timothy. Bahaga jaka ban sengap bat ban penlen jingmut ya ki jing ya tu khana puris kamkai. U Paul u kentu ya Timothy pa un penmlin ya ladi syagi jing rublay. Kakentin puris kamkai, kadai jinge tu khana kai, kabashu thao, kabom syong nia, bat kabom dan nongrim hae ru. Upol ukuntu ya Timothy, baun penmlen ya ladi, syaga jing rublay, namar uyo i bahagi Greek, ka jing kilan met, kadai kawai ne ki jing mlin, haga bagi briu ki sengu tanat bha, bat kabaki le ru, daga jing temu, baki nyo ya ka met kaphat, kabasyait kabaklan, bat kabakoi kabakia. Nang ta ki donro ya kata kajing sngotu bat kata kalong kajing penmlin ban kilan met kaya rap yaki banyo yaki jingmut jing perkhat ki basyai bat ki baskam. Daina kata kadau ki Greek ki penlot por man kasngi haga bakilan met bat la ongru bakani kalong kawai ne ki subject haga jing puli puthi jongki. Ngila ban sngotu ki parlok bat ki paramensim ke bakonor. Bakani kajing penmlin jongki Greek kadai gajing penmlin kababha pat kabadan jingmut. Henry u apostol Paul uong bakane gajing penmlin kampat long kababyang pura namar ka ai haki ya gajing mentoy kabatang ya gajing em kabahagan ni kapertai. Paul namar kata haba uyo i bakane kadai gajing le kabala pen kalalong gajing mlin. Ukentu ya Timothy baun penmlin ya ladi sya gajing long reublay kenang banyo ya gajing long khu pat gajing long itnat hakmat jong blay. Hagat khot gaba pra upol uang bagajing penmlin ya kamet kamentoy tang khendiat. Kabamut bagajing penmlin ya kamet ka ai hangi tang ya kamet kaphat kabasyat kabaklan bat kabakoi kabakhia. Ringkat bat gajing mut jing perkhat kibasyai bat kibaskam. Hoy kamlong kabapakla ban ong bakabakilan met kalong gajing mentoy nakabenta kamet kaphat bat kaperkhat perdang. Handrai upol hang ni uang bakani gajing penmlin kapan mentoy tang khendiat da gajing temu ban pen i ja gajing long kham kodor jong gajing long reublay ban ya nujor bat gajing kilan met hanrai gajing penmlin sya gajing long reublay kapan mentoy sya ki ai baro nang ta ka donro ya gajing kular ya gajing em ka bamenta bat ya kata gajing em ka bansawan parlok bi bat ki paramensim ka kodor upol habo uyo i
baka jing kilan met kalalong ka jing mlin jong gikrik. Bat ka ba pen mentoy ban yo ya ka met ka ba koy ka ba khia. Ukhat yo Timothy. Pa ude ban pen mlin ya ladi sya ka jing riu blai khnang ban long ka jing mentoy. Om tang ya ka jing em ka ba hagani ka perthai. Hanrai wat ya ka jing em ka ba hakata ka perthai ka ban sawan ro. Upol ukuntu yo Timothy nalor ka jing pen mlin ban kilan met. Ban yo ya ka met ka ba koy ka ba khia. Ukuntu ru yu u baun penmlin ya ladi sya ka jing riu blai. Nama ka jing penmlin sya ka jing riu blai. Kan pen mentoy yu ya ka jing em ka ba menta. Pat ya kata ka jing em ka ban sawan. Parlok pe bat ki paramansim ka ba kodor. Ka jing keli na ka penta jongi hagani ka por kalong. Kumno ngin penmlin ya ladi sya ka jing long riu blai. Ka benengkong penmlin ya ladi sya ka jing long riu blai daga bangi dam kho siu hakmat jong blai ha ka jing duai. Kabaar penmlin ya ladi sya ka jing long riu blai daga bangi puli tista bat pusan ya ka ktin ka jong blai. Kabalai penmlin ya ladi sya ka jing riu blai daga bangi yale ban kiar na ki ai ki jing sniu jongani ka perthai ki bala ban yalam bakla ya ka jing em ka jongi. Kabasau bat ka bakhat du kalong penmlin ya ladi sya ka jing riu blai daga ba em ka jing em ka pensngop hae yo blai. Ki paramansim ka bakodor lese dan na pedeng jongi baha bangila mlin haki ki bangi sngo bangila le ya kabab hatam haga jingem ga jongi. Kapen long yingi bangim sngo le shu wadah bangile ya kano ka kam kapapen sngo si ya nor ya no bat kam tam me kapapen sngo si ya blai. Yok ngila melen bat ki jing sngo ha ki papen mentoy ya ka jingem ga jongi kapatang siteng por. Porlok pe nomor kata lada don na pedeng jong pi. Ki baju penmlin ya lade sya ki ki bam pen mentoy ya ga jingem ga jong pi. Ki jing penmlin ki ba pen mentoy tang ya ga jingem ga ba hagani ka porthai. Blai ukhat yang ngi hagani ka por. Tungin penmlin ya lade sya ga jing long riu blai. La shisha ngi sngo bakani kalong ka ba jwat bat sngo ban perkhat ladang ngi pai sya ka mon ubriu. Bat kumno ban sedang ya ka. Lane yo ki wai kin tharai le men le riu blai. Hanrai ki parlok pat ki paramansim ka bakodor. Tungin IT ya ladi hau blai. Taga bangi penmlin ya ladi. Sya ka jinglong jing em ka bareu blai. Tu blai unyo ban kurku yangi. Ling bagane ka jingi selok. Naga ktiin ka jong blai hagani ka por. Naga benta ka buram ka jong u. Amen. Tungin ya duai. Kenrat bulong blai ukpa jingi bahabeneng. Ni aingu pat ya message sin hagani ka por ya ka pame penlak biang yangi. Bangin yo ban syak skor ya ka jingi selok na ka ktin ka jong me. Ni duai ablay ka min isne ka ban kersyan yangi kum ki khun ka jong me. Habangi em hagani ka sla jong ka khando. Le si don na pedeng jongi ablay ki bangila penmlin sya ki jing sngob ha jong ka perthai. Ki jing penmlin ki ba penmentoy tang ya ka jing em ka jongi ka hagani ka perthai. Ya rap yangi ablay balang bagani ka jingi selok ka jong ka ktin ka jong me. Kan kersyan yang ablay bangila ban yengs kem ban penmlin ya laga joga jengem ban em ka jengem ka bareu blay ban em ka jengem ka pen sngob hae ya kamon ka bkhoi ka jongme kerkhu yang ablay lang bagani ka por ya lam yang ka ni ka sngi hi barak kawai padang ya ka jeng doi ka jongi haga ka tengu jisu ngi doi ngi pan menta ba churi ki bam jukut ro ala kata ngi doi amen.